Haboka pertei banang kelaste ngawat kilat ban penpau yala kasur Kiriu pertei ki kanto ki niu beiñ Hynrei kaman Hynrei habokam judo Ngapen dan kam ya kajuk start ban penjana iaki Jingmut jing perkat banget hei poi Balai PC iaka I music ongka ai kita pinang bay bangang ban rai kita nganang Tuesday kita kasur jongakan sawa kelen ngam selia Kyntien gento nganang yasha prang ki ong ba kam don mensim kam don jing im Hynrei unong tho u day u briew u ba don Jingmut Kyntien ba kapang ki wan ado kakor kashu yara ban pengrekong nganang pule nang penbit penbiang ban kentiu yala kasap hakane kerta temai Balai PC iaka I music ongka ai kita pinang bay bangang ban rai kita nganang Tuesday kita kasur jongakan sawa kelen ngam selia Kyntien gento ngam selia Kyntien gento nganang yasha prang ai bagi roi ki wei ai bagi kantor ka jing tu jonga ka long ka bashai ban pen pria ya kaspa ya karwai ka juk tamai ka wan ra kilat Kiba boy mane ya kasap yang ya ka boy tamai nang Tuesday kasur na kor Hynrei kaman sim no briew nang Tuesday ngam ran dien show ngarwai hadu ka ba kut balai PC nang Tuesday